Trubor naga Shlem jong unong san Hima. Kinong Maria bakansay jong kasaba muswang ka happiness power but utay boklang biam kilara ya kanam ladu ha ka Sngi Independence Day run arajar arpulay kabalalong hajawai. Ya kani ka jing Maria la Pynlong kum shibenta ban Rakhe ka jing dap nyo snam ka jing yo Laitluid kari kabalale kamen habaro ka wei kari. La Pynlong ya kani ka program ka office Deputy Commissioner ka Wjhd Hills District. Haringkat ka jing Treikam ka office District Sports Officer Wjhd Hills Jawai. Ya kani ka jing Maria la ka wei lama do Additional Deputy Commissioner UWR Kharbuli ha ka jing don lang Assistant Director Sports and Youth Affairs but District Sports Officer Uma Krubok Pasa Working President ka Wjhd SA u MH Pasa bat kiwei. Ka jing Maria kala sedang na main gate jong ka kyang nang ba stadium Shalat Thalabo Main Road Jawai Public School Gate Polytechnic Kshat Rempom Salaro Dulong Po Hali Road Dulong Pam Hadem Panaliar Yongpia Mission Compound HK Singh School DC Office New Hill National Highway bat Pinkot Biang hakyang nang ba indoor stadium. Nalor ka happiness power ka bawan ningkong na kikintay ka pernay kendan na mukhayalong bat mulang ki kendan na mi mentru kilawan baar bat balay. Na kishenrang ya kanam baar bat balay layo do dasaman kendan na saba muswang bat u sanctify pale na nartiang. Internet ya ka jing Shlem ya ka jing wan jong pi sagani ka Independence Day run berkongsan ini kalau mga yo tip iba idon around 150 plus participants ya kani ka isha ya ka jing long jing Shlem jong pi but ai ku play ya pi but kami hinga ketu ba ya simbenta ni don ya kata ka sporting spirit ya kata hi ai ba gani kan long dei kan nuksa ka baha ontang ha gani ka Sngi hi rei kamtam ha ka balyang man ka Sngi kamtam bai dei ba ka pat ka kya ni Pynlong ki smart posting iba long ready when shim yang anu ka challenge kani ka long ka challenge tapi ni dei bas tunat haru kalong ba dai hani kidon hani bawan job dai kebakongsan ru kadai ba kidon hani bawan ru kan participate te amba fi wan participate ru kadai ke ba kongsan te ngin sadon gi ba job sadon ru ki bam la ban poi saka thok kadai kebakongsan kalong ba tawan participate na dai ki ya resipo 2 1 go Right. Chơi làm chơi mẹ ai đâu